Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ki kontraktor ki baterai ya ke new umtro hydroelectric project kebadan hapo bani hat Ribhoi district ki bah hapo ke syatri jong ke new umtro project contractor association kila kena bau CMD jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited uba PS thank you ulale silang khman ban pelat ya ke jingsiu ni kabel syaki kontraktor shimet ki badai ru ki kontraktor ki bana barjala da ke bakan tat pat ban pelat ya ke pisah jong ki kontraktor ki badai ki trai mulong uba pendap borling do Marcelong rengkat kejiran lang uba El Karbuki hanne kasingi ka pratrik ulber habai karan berkinong pathai kubor halum jingsha shilong ulai tho bahadu new klor tingka UCMD uladap ban pelat ya kapisa hakaba san kror la pelat hau benai no pra jong snam ajar khatnyo bat ar klor pat hau benai kala lengkot mentau snam katba kani ka kan hol ki kontraktor na kani ka jela kem semla yo pedang watang khendiat ru Shushu ula ongru bana kaliang keseng kala dawa na ka MECL bakadai ban pelat no ikabel jong snam arja khatnyau arja khatpra ba dawa ru nak sarkar bakadai ban thong da ka jing token khanang ban lap ya ka jing sisa bahadu katno la da ban pelat lut ya ka pisa jong kani ka project na kaliang jong CMD jong MCL ai ka fon hang te ha hang thi han yu umtro kalong bo ai tang yu bru shimet badai nabar ke jalang ila manong bomdai kontraktor lokal chungi nang ne ndrei yangi trai jala trai jaka ni hang ne ngim yo ei na kata san kror ke bo ai ho ha Christmas bat ha new year ngi yo I bala sanction biang ar kror ndrei ya kata ar kror ro I klem yo ei na galiang chungi kontrak lokal kontraktor chungi hang ne ting ngidap dak jing sokhian namar khamtam ka ding por menta kadai ka bang ha bandon kam na ka banta ka bai kot school khon ka bai ngila ban ong ka bai rung school khon hadu menta perkhat nyimla ban siu tang ka bai rung school khon ro tang na ka daw kita ka jing ya ki ba ngi kando ba ka jing bom khin snap jong u CMD jong MCL bat le se ngila ban ong ba ngi haban dawaro inna ka sarkar menta bakan bu ka inquiry halor katno ka jing penlut jong ka pisah hang tei hang thi hani umtro bat katno ke badangsa khnang ba ki kontraktor kin yo la ka hok bat ki trai jakaro kin yo la ka hok ka ba ki dei ban yo na kata kadau nyem ban se ban haban penbana se perthai penbana se press penbana se pai ba ni dawaro ban weng le se ka sarkar ke ban weng no yo ne CMD badon manta khnang ba ngin yo ban na ka jing don jong kum kini ki officer kan long ka jing du iya ka state ka jing du ka bakrau ya ka bot dia ka department ya ka ne ka bot ka mentah I kermen bang sarkar kan ni ka sarkar batmai kan lei ei na ka banta ka jing ya jong pai ba bat jong ka bot hi pro ka wei ngela bu appointment la sausin hendrei ka daw ka bagi ai ka ong ba don por mentah undang leit bam la shai mentah singi umlat namar bu don meeting te ka jing mut ka jing kali ka bang ibu khamati hato syong ne naka banta jong pajba ne na banta ke interest jong marwe kalong kata ka jingkeli hendrei habingi persyang ban ya keren batu pi hang tu itu lai kin jubab kumno hi namar bakim don bor hi te ka syong hu hendrei mu kwa ban ya kendu le se yangi I kontraktor khamtam nyimla ban ai le se yu na kata ka daw le se ila ban chu bo ka jing kenok kan yo le se ba nyimla ban ai na kata ka daw tre ban ya kendu yangi ki kontraktor rit kontraktor ya